hakana kapor ba nyokum kana ka jinyalang ka bangi penpau ka jing sungu ka bakrau si sayo blai bala penla yang ni bangin ya don kat ni bangi don kadau ba kata kalong ba kin harap lam ba kin sakilam ya kana ka jingtrei ka ba rit ka jonga ba kin ya sakilang ya ka hasiwa ba kipat ba kin yo on puli lang ba jong kana ka kot Amra ro klam da ai kan da penpau ka jing ai khublai ka bakar pang jong ai Dr. Ricky Jason kon obolong honorable MP jongi uba long ubriu ba syaptin nyoblai God fearing man ke kublai sibun pat awai ka banga so comment ka long aga maiden speech ki jong pi ka bangi borkhot ni lai witness ka agi YouTube agi national channel ka maiden speech ka jong no God fearing man ka long ba ikran ha motion of thanks ya ka presidential address ba ila stress ya ka sarkar India ba ka dei ban buram ya ka identity jongi ka jaj bandreo bare pat si kata ka dei mas kupunan na ka ba ar ka long ba idei bai kantu ya ka sarkar India ha padeng jongkum ka ka por ba ka tan ka suppression ka jing prasyang ban yurai ya ka jinget niam jong ki ripat kamtam ya ki Kristan ila ong ba ka government of India ka dei ban buram ya ka secularism ha ka jing sinchar ka jongka kanang ba ka jing het blai ka jong ka jing sakri blai ka jong ki ripat kan long ka ba lai yu sisa kat kom ki paya ki baladon ha ka constitution jong ka India ba pila ban kali ya kata ba kumno ngayo ya ka kerteng jongka sibnai siwa pangan solthai kata naga kam sarkar hau benai February jong ka snam kalau wan ka mensim ka ban pun ka jingmut jing perkhat ban konsep ki idea sapa ka jingmut jing perkhat jong ka ba ong be jenga ki ong Sten la lai tali ki kot ki ba fila de ban tho menta ka la dei ka por ka ba fila retire ka ai fin le ka menta jong ka wan ka jing pasia kom jing pasia ka ban po ka mensim jong te mar kum ta hi nga duai nga ong ablai nanda syang thai satang si panai mentangan so thai bangan sim yu kulom bangan tho eka tengah ayo yu blai ba kata ka jing keren pasia ka dei February jong ka snam nga syong thai na ka kam ha banai mas jong ka snam tang mas ni syong thai hi nga kan ma syong thai ru aga arbu pra tari jong unu mas tadu ka nadu tang mas ndep Good Friday nga sedang ban syong ha laptop ka jonga ban nga tho ya ka kot kata ka dei jing snam kumno ba nga tho ya ka kot habang apai siya ka jok ka bangi MYNTA kibriu kim kuha siyo ya ka jingso kipai ki wei pat ki lenti ki bakan riang la ka dei ha ki imlang ka salang haki balang lana ki inu ki kan hun ki baki kidan namar ba katon ka jing yale ka bajur bha ha ka imlang ka salang society ka jongi ba la khodru yang ki bobun ki bentah ba ki briu ki yo mensim baman kan mau ko ha ka snam arajan riu arajan nya godon ka Bible ka bah kini girilum kasih jantia jongi hangne school KGP hangne school KGP hangne girls secondary tang si tang singi ke lawan ki no hikayang ne banawan khot yang na ying ba ki pun ki ba ye possess ye ki evil spirit hangne ki demons ki lawan ki lan ya ki kena bro ka hane la khot ngala i nga suai tang manu malaki points la khot manon dua but hadin jong kini kendiat singi ru kidang don bun ki longying ki ba khot yang ban le duai na ka banta ka jingyo masim kusur tekan ne jing pangka adu kata-kata ba wat ki doktor kimla ban investigate ya ka kimla bat kimla ai ban penkia ika tadai na mara kata daw ka wan gani ka jingyele ka masim jonga da ka egen bangan yo ya ka kerteng jonga na ka kot te ka wan ka jing pasiaw ka ne ka team ka badan hang le ti pi inam ye i hang le for we wrestle against the spiritual wickedness in high places na pangisim na ka Bible Ephesians chapter 6 verse 12 kapamot dei na kana daw sa pang mensim baman hi parlok dei na mara kata daw nga sim ya kana benta ka jing telok aki imlang ka salang ka jing bom kwa su ki breu ya ka jing so banang ta ki la lendat yu blai wa im bat ki pai si ki wei pat ki blai jong ka pertai dei na mara kata daw nga sim ya kana benta ba ngan yo ya kana ka pat nga su tenat bah ban snap ya kawai jing rawai kai to ba paunam jongi barana ha ka mor ba ukuran sa pang ka jing jap jang ke imlang ka salang iwei jing rawai bu ong ki khun siano pisi ya wa ya po YouTube pinlam ki kata ki khun siano ai ka teng
Uruai tang sila ni arlain gini kintin bangasok wong kumne. Sebab ka jingjak jang ka society wong. Sentiu ka ri ki telor kelempor. Ki du kabor ki hiar kador. Namar amsyam la saindur bha. Ya ki dala ki kemi ki kepa. Kata ka dei ka benta ka ba na lor ba ka jak ka imlang ka salang na ta kami sakane ka jingya le jong boman ka awan ka jing pasiaw hanga bang ade bang karteng ya ka kot ka jong ka tanga yo ngadirai fe ka karteng jong ka kot. Jonga kene ba pipilai hang ne ba ngayo ya ka karteng jong ka kot kalong ki boman hadi jaka bene. Bangan pule ya kene ka dekot ka tin hasi ka bang la pule hang ne ka banar episos nriu khatar bong nabaga jingle jongi kamlong ya ka snam ba dia ka do andre ya ki hima ya ki bor sunchar perthai jong ka ka jingdum ba ki bomman bakan jaman sim haki jaka bene tengah sim ya ka title jong ka ko ki bomman haki jaka bene ti haka jingji sya ngala panni sautli ki kot kombai reverend chairman ila ong mantan sautli ki kot ka jingmur ka jama ka long ban yalap lang ba ki kot ki bongathok man pergi migi wei pat kemensim. Jadi nomor kata-kata kita kikot kiwa likely ngala da thok away ka kerteng kalong lucifer par ka ribaya wal hagasnam arja chipo. Ka baar ka dai satang hajing kemau kasnam arja khatar. Ka balai ka dai ka thma bakan jaman sim hagasnam arja khatsa. Nas tenat wei pastor ramba jong kasinat jangi yong ba bawels ite biha bawel h2s yang dan thok kot ma phi ki reu pai ba kalau ba ya ha na ma pale fin confine ya kata ya ka jing thok jong phi tangai ki sabon ro jong kaniam de na ma kata bor khoi ki bomdei na ka balang ro ki the tengah dokumen sipun kata jing aiman sim jong doktor nreu hajar kopi kita ki kot ki layan bat kane ka bakhado menta ki boman kampat de ka bakhado de sing anang don seroi ki boman ki jaka beneng kasnam kane kasnam arjar apusa kini ki kot pemangaya keren bagi wei persakurim jamaah kila long si syakum kiseris kawai hadin kawai kilong interlink interconnected nadu ulus far bakari bible kamu kadai si tangga jingile bagai jaman sim nangta kathma bagai jaman sim legal adai lepa bat kumju gini ki bomman hagi jaka benen ti hagi ni ko reverend chairman ngati benia banga banjur syapanga jingrung jong ki mensim bomman ki mensim ksuit ki mensim krai ki balambuk ki balampat ki beriu bakin kathat bakin panghur kat hadu bagi doktor ki mlap jing pang ko malong manne bat ki mla ro ban penkia haba mlap jing pang dan penkia kuno ka jing ban thame jong sim jong ka jing dong ye ki breu bakin ino yo blai bu si sahabat but ye ki blai thala haba ki breu ki kampang lagi mensim boman ki ut ki kerhu katah de gawai gada ko bakin sino haba ki yo mensim boman ki ut ki kerhu kum ki merat bat persat bat raman kumutlen bat kum ki pseng temen kata kali dah jong kita ki mensim boman ki briu ki slotenat ban le phaknya phakrian phakhan bat ban mare siki nongle bertong ban ya ka bawat ki sakri jong trai ban duai ban ya selok bat ki kawai ni kilan nong ki bahakan ka kwat ka ban sokolat ka dai ka jingle IT syah ki nongle bertong kata kali ka wai kan lanong ka bangada ban ka jingle IT syah ki nongle bertong kabaar pa sa kawai perkalanong kabangan sa Kumno sa kawai perkalanong kabadana ka nagakot kalong ka signature campaign jong kiksu hinyo iya kata haki kanro haki siya jong kasor kita kijing proy tak ke bapim itu ki graffiti ke bapim itu teh lada fi ong ka signature bam ide lada fi ong kita ayu rum dai andrei don ki ong ya ka ba kita ki nongle ru ki pen ki le atau ka signature jong ki heti kanro jong kasor pe para koi kesor isinong padan bakaren ka balang padan bakaren ka sakar padan bakaren andai kala adai ka iso kala adai jing ijri abai Pynpait ki kanro jong ka swar bor koi la scribble kita pijat jing soi jing sani iyo hang to te don ki boong ba ki le ya kana tang ka por men ki ong ki le ki brew ki drop adex bananta don ki boong ru bagi di member jong ka satanic church itep ya tengah ngai yang ta ka dei nam dei ki khot jong ka satanic church bale ngai ka jing start jong pi bakin nyawa i ya kata ka banta bananta om tang kata kinyo i ha ki por ki prut ya ka met ka phat ka jong ki i kumba ka met jong ki kala dei ka wei na ki billboard advertisement board ka ba kala draw hi ki tatu ki ba sakai ka met jong ki
Kane kapan isai kedar ka bangila pule na kitab jong lebih tekos kalong baki de ki merau jong sim jong ka jingdung. Bat kita ladi gila terwa ya kata kabanta. Maka way na kita ka lenong kalong bang omne ka signature campaign jong iksut sakule ka kadon hanta. Dengan pengkut dai iway ni tu ibarat akan kapor dan zaman kalau kumbang ngai haga video clippings hagini gisni dono way negro becerong bahemet entah kadi ulek biria tangba ulek aga jaga yang baik jong diberiu pun keluar ni baik nak tahu merek kibe eu beranta hapor ba marek nota ulek segi iki kam nanti ban penuit pentot di nang lek nawan but udah pertahan I don't want peace, I want problems. Ngam kuat jing suk ngam kuat tengah jing jenjar ke jing sudah ban tahu jing juk ke bangi im kadai kata hawat haga video clippings ni bagai datang ke komedi handai ka juk ke bangi im kadai kata ki mensim baman ha ki jaka peneng tengah kermen khat du tengah kermen bagai ka kot kan yaram ya ka imlang ka salang ka jongi ban job iki mensim baman ki bawan maniale ki longing longsem ki jongi hekini kisni bamanta ka thma ka bawang san jong Soitan mentau target de ki longing longsem sing sisam rong sutu su pani keren kipat ki longing longsem kipat ki hima ki elaka ki nosan siar ki cendar ki balang di imlang salang barapat namar belai ulak rong usim jong ka jingdong tangga kermen rodan seman bahkan neka kot janga ki bomman haki jaka beneng kan yarap ban wen ya kan ka jingke lada pi keloi ban pule ya ka